Da ka jingsngewkhia kaba jur halor ka jingbym ïoh ïa ka pisa bai luksan jong ki mar rep bapher bapher, ha kaba ïadei bad ka jingshah pynjulor na ka bynta ban tei ïa ka jaka pule kaba la tip kum ka Polytechnic, na ka liang ki hynriew ngut ki trai jaka ki bym shym la ïoh ïa ka pisa na u Bah Min Makri, ki la khang syndon ïa ka jingpyntrei ïa katei ka jaka pule bad tad haduh ba kin da ïoh syndon ïa ka pisa kaba ki dei hok ban ïoh, bad ruh kin sa shah pat ban sdang ïa ka jingpyntrei ïa ka. Kitei ki trai jaka kiba la ai sngewbha ruh ïa ka jaka jong ki na ka bynta ban tei ïa katei ka jaka pule ka Polytechnic, hynrei ki la pan tang ïa ka bai luksan jong ki mar rep, naduh ki kwai, ki sohtrun, la tyrpad, ki sohñiamtra bad kiwei kiwei. Hynrei namar ba kim shym la ïoh satia ïa ka pisa bad ka hok ka jong ki kaba long 1 lak marwei, kim banse ban khang syndon ïa ka jingtei ïa katei ka jaka pule. Kine ki hynriew ngut ki trai jaka ki dei ruh kiba shong ba sah hapoh ka Raid Nongkhrah Nonglyngdoh. Lyngba ka Dorbar Raid Nongkhrah bad Nonglyngdoh, ki la dep ruh ban phah ïa ka khaipot halor ka jingbym ïoh ïa ka pisa ka jong ki sha ka Deputy Commissioner ka Ri Bhoi District, kumjuh ruh sha u MLA bad MDC ka Nongpoh Constituency ban shim khia halor katei ka bynta. Halor kane ka jingbym ïoh ïa ka bai luksan jong kitei ki trai jaka, mynta ka sngi na ka liang ka Hynñiewtrep National Youth Front Northern Region ki la leit ban jurip ïa katei ka jaka tei jong ka Polytechnic lem bad kitei ki trai jaka, ha kaba la lamkhmat ruh da u Bah Marcus Martin kum u President ka HNYF lem bad ki dkhot jong ka. Na ka liang ka HNYF ka la kyrpad ruh ïa ki bor pynïaid district ba kin shim khia noh mardor halor kane ka bynta ban pynïoh noh ïa ka jingsiew ïa ka bai luksan kaba dei hok ban ïoh. Pasai manut mar jo ïa, mar jo sufisa. Te poi la ai la pha tik non. Long ka jingshisha long marcha ke. Long hadien ba ngi la ïakren namar ka jaka paidbah ka khyndew dang mut mar shu i, hynrei ngi shu tang ka bai jingthung. Hadien ba ngi la ïakren dang mut long ba ka bai khyndew long la da long ba lah na ka liang ka Dorbar Raid bad ngin ai noh da ka kam ka jam sa ki ba jingchuki. Te hadien kata bad long ki ïa mynjur sa ban ai. Te sa long kata ka bai jingthung khlem ïoh. Aha, kata ka na ka bynta ka bai jingthung ba mynta ka long ba i na ka liang ki artylli ka Dorbar Raid ngi la pynsngewthuh ki kat la kat dei long ba nai pynsngew ring ni kam rep. Hynrei pat na ka liang jong ki namar ba pan ap shi ap pan shi ap na ka por sha ka por na ka por sha ka por long pau bit ki sa. Te ki pat mynta khang ki sa ni. Te i na ka liang jong ngi ngi la kyrpad ba min arsien laisien na ka liang ka Raid Nongdoh ruh kumjuh, ka liang ka Raid Nongkhrah ruh kumjuh. Te namar ba min mar e sngew mar e kheiñ sting da kata. Te haduh mynta mar shu da mut na ka liang jong ki ka don hok ïa kata. Ba kin khang noh. Te na ka liang jong i tang kata hi. Te lada u min un shu noh katei ka bai jingthung ki mar 1 lak 1 lak, 6 lak shiteng. La shu mynta ka mut ha step ka kam ka mut ka la ïaid biang sa shisien. Haduh kata long na ka liang jong i long ngi lah sa ban bah khlieh. Te dei tang na ka daw ba u Bah Min u khlem shu sa ka pisa. Te tang kata. Na ka liang jong i de ba marjuh pisa. Te la wan kular ki te marjuh de phi man la por shi por, por shi por buh de i marjuh namar bang se i se khang i. Ka cheque ruh la ai phi ta, ka cheque ong i ka cheque ba la jap ong i. Blank cheque. Blank cheque. Ta u min sita ba kular ba ai ta pisa ba ai ta ka cheque ruh. Te kumba katno tyngka kaei ka compensation kaba phi dei ban ïoh? Tang bai jingthung 1 lak, tang bai jingthung. Tang bai jingthung. Oh. Bai jingthung bad ba ki kular ka agreement ban thung kam, thung jam. Man agreement ba wei. Ba khlem ban pyrbiu. Haduh kata kular. Haduh su pateng, pateng, pateng la pateng. Namar kata khlem poi tang khang nongrep kontrak. Plat ka por. Na ka liang jong i ki nongrep la duh shibun ki jingthung. Ki sohtrun la tyrpad, ki siej, ki koi, ki pathi, ki sohñiamtra, ki chalamit, ki sohtrun. Baroh khoit ki jait jingthung la duh nong ha katei ka jaka. Oh, oh. Tang ka bai jingthung. Tang ba ka jingkular jong ki agreement ban thung kam thung jam. Haduh ki ksiew, ki khon. Haduh ki ksiew pateng, pateng. Te kata ka jingkular jong ki ka khlem seisoh mo? Oh, kim pat pyndep se kat mynta ruh ta jingkular jong ki. Te shu buh lada ki la ai noh ïa kata ka, kaei kaba phi dawa phin shah ïa ki ban trei mut mo? Ngin ai, oh, ngin ai. Lada ki lah ban pyndep te ngin ai. Katkum ka jingkular lada ki pyndep hok, lada ki leh hok. Ngin ai da kaba suk se. Ïa kata ki jaka. Shi snem. Te. Tang u soh ruh. Tang u soh, tang 1 lak, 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 te ba ar, ar. Arsien ong u Sohtrun de mih u. Por tlang shisien, por ïur shisien u mih. Te kaei kaba phi don ban ong ha kane ka por khnang ba lehse ka na ka liang ka sorkar kan wan ban khmih ïa kiei kita kiba phi don jingeh khnang ba kata ka kam kan ïaid beit. Ngi kwah ban ong shaphang kata ka jaka ba kin siew noh mo kum kata ka jingkular jong ki. Kum ba ki la kular. Ngi kwah ba kin pyndep noh ïa kata ka jingkular. Bad kata ka jingduhnong jong kata ka jaka ba ki dei ban siew noh ka bai jingthung jingtep, ban pyndep noh kata ka agreement. Tang ba ai na ka por ba biang, tang ba mynta ka por ka la palat. Ki kular naduh u bnai ba 5, 5 tarik. Ho, la ïoh ka cheque. Shabang la leit pyni. Oh, shabang la leit pyni. La arsien la leit shabang ruh. Kam don pisa ngi cheque ki ong. To, khublei shibun. Na ka liang jong ka HNYF, hadien ba ngi la ïoh ïa ka jingujor na katto katne ki rangbah bad ki nongshong jong ka Nongkha. Haba ïadei bad ka jingwanrah ïa ka polytechnic hapoh ka shnong jong ki. Bad ka la dep ïaid, ka jingtrei ka la dep ïaid kumno kumno 30 bad 40 percent ei ei. Bad na ka daw ka long ba ka jingpynsangeh ïa katei ka jingtrei ka long ba dei namar ba ka don katto katne ki rangbah kiba la kular sha ki nongrep ba kin ai ïa ka jaka ban buh ïa katei ka polytechnic hangtei. Te hadien ba ka don ka jingkular ba ïa ka jaka kaba la ngat ïa ka jingthung jingtep yn siew katkum ka dor. Te namar kata ki nongrep haduh mynta mynne kim shym la ïoh ïa kata ka jingkular. Mo? Namar ka hok ka jong ki hi ba kin khang. Namar ka jingkular ka shu long, ka long kam kai na. Te namar kata shu ong ka HNYF ka ïeng hangne bad ki nongrep lem ba ka jingud jingnam jong katto ba bun ha ki bun balang ki ha kane ka dong ka thaiñ Nongkha. Ngi sa wan ban pynsngap ban sngew na ka tyndong shkor ïa kaei kaba dei ka jingshisha. Hadien ba ngi wan jurip ïa katei ka polytechnic ruh ngi lap ba ka la don hi ka jingshah khang. Te ngi kyntu sha ki bor ba dei peit jong ka district naduh i Deputy Commissioner, local MLA bad ki political party ba kin pyrkhat namar ka lawei jong ki khun samla jong ka dong bad ka thaiñ, khamtam jong ka state hi baroh kawei. Ba lyngba jong kane ka polytechnic ngin lah ban sei shibun ki officer, leh sa ban ong kum ki engineer, mo? Ki nangta ba bun ki ban sa ïoh lad na kane ka polytechnic. Te namar kata shu ban ong lada kan long kumne, mo, ka jingshukor ïa ki nongrep, ka jingshukor ïa ngi nongshong shnong jong kane ka dong bad ka thaiñ. Tang namar ka jingkhwan myntoi shimet jynor jynor, ka liang ka HNYF bad ki nongrep ngin ym ailad bad kane ka dei ka hok jong ngi ba ngin ïoh ïa ka hok kum kano kynti kaba kiwei ki state, kiwei ki district, kiwei ki jaka ki la ïoh ïa kum kine ki center. Te na ka liang HNYF kaba kut hi ka long ngin ïa kyrshan ïa ki nongrep ba ki nongrep ki dei ban duh, kim dei ban duh ïa ka hok ka jong ki.